Kohan men ko para pidon ka jinget ka basisya bau Jisu ulami pat na ka jingyap ngabu kene ka jingkli akmat jung pi wei pai wei barakmat la jong ru kum jo pidon ka jinget ka basisya na em bau Jisu ulami pat na ka jingyap hoi nem Pidon sisha ke jengej lada pidon very good lada pimdon pihapan sedang biang nadu basdang kohan men ko para ngingej om dei tang bang ngingej han rei ngi pediang ban ngidon ka jingshania ka bas kem bau Jisu ula mipat na ka jingyap ngingej kem ban ngi pediang ya kata ban ngi persang ban im ban le ya kata kabangingej bau Jisu ulami pat na kajingyap kawai pat kajingkeli pingej nem bau Jisu ulami pat na kajingyap bat kata kajingmi pat jungu na kajingyap kaya pi kajing im bom cukut Pingit sisya na em baka jing mi pa jong Jisu na ka jing yap ka aya pi kata ka jing im bom jukut ka basisya ngay tang babu marway ang bangay kiwe te yotia namar la penyit menit you try you try kohan men ko para lada mga mapingi ang ngingit po Jisu umi pa na ka jing yap Bat ladang yong ngimdon kata ke jingsiania lane ke jinge banga ngan yo ya kata ke jingim bom jikut leng ba ke jingmi pan jong Jisu kabamot ke jinge Kristan jonga bacumpi kamlong kabapura ka jinge Kristan jonga bacumpi kadang long kaba teli kamlong kabapura bat ke jinglong Kristan jonga bacumpi kadang long kaba teli ladang ngim pediang lada mangi ngim persang ban im lane ban le ya kata hakajing im jonga ba jongpi kohan men ko para ya kata ngilalap ban ngilapule bonsen na kasiti jongu Paulus kasiti benengkong jongu Paulus saki Kristan hakorin kalanong kabakatsan kalain kabakatsau ko kumni ngansim na ka Bible ngapule na ka Bible ngap kini kijingong jongu Paulus bakut Hakasiti benengkong jungu saki Kristan hakorin kalanong kaba katsan kalain kaba katsau. But ladau Kris syam lamipat kajingyalap jongi kala sep kajingge jong piru kamlar kam ngiyalap nadu bangis dang ya kajingem Kristan kajungi hado bakut kajingem Kristan kajungi ngiyalap ladang ngim pediang ya kata ka jingmi pa jong Jisu Kris ka jingyalap jongi kalong ka basep nginge nado kasni ka bangilayo pediang ya ka baptisma nginge ya ka jingmi pa jong Jisu balang ba ka jingmi pa ka jongu ngilayo ya ka jingim bom jukut lada mangi ngimnge ya kane lada mangi ngim persang ban im ya kene ban le ya kene ka jinge jonga ba jumpi kam lar kam kane ka ba Paulus ong hakalain ka ba khatsau nang chapat hakalain ka ba khatnyo u Paulus udang ong susu kumni bat la dau Kris syam lamipat ka jinge jumpi ka bijai pidang sa akapop ladang ngim pediang ladang ngim persang ban em ya kata ka jingmi pa jong Jisu ka jinge junga ba jumpi kalong bijai bat ni ong halade banga ngadang im hakapop bakapop tenrai ke balawan hanga kampat khut bat kapop ke bangale menca ngampan yo jingbam kata ka dei ka jing ong junga ba jumpi lada ngi kan tai no lada ngim nge ya ka jing mi pa jong Jisu
Kanai kadai basisha kohan men ko para na kabanta jonga ba jongpi ki Kristen kam tame ki Kristen Katolik. Nang capat hakalan ke bakat pra Paulus udang yai teng ban kren yakini ki jing sisa. Da ke ba ongkum ni. But kito ki balayap ki yap jendu jendam. Kito ki balayap kin yam jindo jindam lada kim nge ya ka jingmi pat jong u Jisu kabamot lada mangaba pi ngilong Kristan ngimdon ka jinget ngimdon ka jingshanya lane persang ban em ya kata ka jingmi pat jong u Jisu ngi yo ya ka jing penrem ngim yo ya kata ka jing em bom cukut kata ba mangaba pi ngi trang lane ngi angnot you try. You try. Kohan men ko para den mata kadau kane kasngi paska ka bamenta ka khot ka wer yang aba depi bangin pet bangin kbe bangin puson yala ka jong ka jinget yang la ka jong ka jinget hato nginget nem ya kane ka jing sisa baleng yong ka jing sisa namar ka jingmi pan jong Jesus Christ kalong Katan rai jong ka jinget jinglong Kristan jong aba jong pi namar ka jing mi pat jong Jisu kalong ka jing sedang jong ka jinget bat ka jing Kristan jong aba jong pi namar ka jing mi pat jong Jisu kalong ka pedeng jong ka jing Kristan jongi namar ka jing mi pat jong Jisu kalong ka jing kut jong kajing Kristan jong aba jong pi dein mata kadau mendemit habangi sedang ya kajing leniam habangi haswa bangin tebe yaune momenti paskal long ba u Jisu long u alpha badu omega kohan men ko para kenmau kajing mi pat jong Jisu kalong katan rai lane katan long jong kajing nge jongi kom ke Kristan kalong kap jing sedang jong ka jing Kristan jungi kalong ka pedeng jong ka jing Kristan ka jungi kalong ka jing kut jong ka jing Kristan ka jungi kabamot ka jing nge jong a jong pi ka shong hakata ka jing nge skem ka jing pediang bat ka jing yai jong a ba jong pi ya kata ka paska ka paska ka dei ka jing mi pa jong Jisu na ka jing yap kapas kha ka dei na ka banta jong aba jong pi bamangi ngin mi pa sa chisen ngin mi pa na kai ngin mi pat komong meni na ka jing barem jong aba jong pi sha ka jing ka batmai na ka jing ba pop jongi sha ka jing ba klempop na ka jing basneu na ka jing ba uria jongi sha ka jing ba khot sha ka jing ka ba loi ka jing ka ba bha lada kini kim jia lane kim urlong ha ka jing ka junga ka jung pi ko hanmen ko para kane ka paskha ka bangira ke mentaus nam bat ki paskha ki bangilar ke labuns nam kim lar kam ei lane ki long bi jai ei pikwa na ba kane ka paskha ka ba mentaus nam ka ba mangingir ke mentakas ni kam ka long kita ka bom lar kam na ka benta jung pi na ka benta ka ying ka sam jung pi hato pikwan bakane ka paska ki banga ka bangira ke menta kasni ka long bijai ei nak benta jung pi nak benta ka ying ka sam jung pi bat nak benta ka balang jungi ngatingong ko hanmen ko para ngam kwa bakane ka paska kan long bijai ei lane kam long larkam han rengi kwa bakane ka paska kan long ka ba seiso nak benta ka jing jonga ba jung pi kohan men ko para habang ipe ya ka history jong Jisu nada ubos dang ya ka jingim hadu ba kot ka jingim ka jingu habang ipe ya ka history jong ka balang Kristan ka jingi hadu menta menebat hakisnem ki pasawan hadu ba kot ka pertei ka wei ka basisha ka bangi habban pediang bat ka bangi layoi kadai gane pek habau Jisu wan sa ka ne ka pertei kito ki hain jong kan yamju ki le kumno
ki persang ban pendu ban pendam ya ka jing em jong Jisu namar kitip bau Jisu habawan sakana ka pertai ulas dang ban yalap ya ka jing sisa ka jing sisa sapang ka jing yap ban ka jing mi pa jing u baleng ba ka jing yap baleng ba ka jing mi pa ka jing u baro ka pertai kin yo ya ka jing em ka batmai kin yo ya ka jing em bom jukut kata ka de ka jing sisa den mat kadau ki ting ya kata ka jing sisa den mat kadau ki kuano ban pendu ban pendam ki kuano ban simno ya ka jing em jong Jisu bat ki le ya kata hak ba mga ngipus mga mapingipusan hak ne katayo ka bakhoj sitayo kerpange hak ba mangingi simenta hak asngi thoding bakhoj ka jing sa sitam bat ka jing yap jong Jisu hato ko halmen ko para jubab mapi menta halade marwai nai jubab hanga jubab halade marwai menta hato kito kisipai kito kilingdorang ba kito ki farisi bat ki sadusi kila ban pendo ban pendam ya kene ga jing sisa hato kila ne ban pendo ban pendam ya kene ga jing sisa ka bau Jisu la keren kampat kut hangta ko halmen ko para ka jing tubu bat ka jing kwa jong kito ki breu ki bakanta jo Jisu ki bakanta ja kata ka jing sisa kampat kut hangta hadin bala yap hadin ka jing yap jong Jisu lapan hiar ka med jungu nalor ka din pna habala tep ya ka med jungu hapo ka jing tep hang tu nang yai pteng ka jing kwa jong ki ban weng no ka jing kwa jong ki ban pendam no ya kata ka jing sisa ka bau Jisu ula keren balang ba ka jing yap junga balang ba ka jing mi pan junga baro ka pertai kin yo ya ka jing em den mat ka dau ban buri ya kata ban pendam no ya kata ban bren no ya kata kile kumno ki pa apira ya ki sipai jung ki ha ka jing khang jong ka jing tap jong Jisu ban buri ya kata den mat ka dau ki le ya kata ban kentai no ikata den mata kenau ki pha ya kita kisipai ban up met bat sniang to ban weng no ikata ka jing sisa kim kwa ba ki bereu kin pdiang ya kata ka jing sisa den mata kedau ba ki le ya kata ko han men ko para hato ka jing le jong kita ki farisi da ka ba ki pha up pira ya kita kisipai kila ne ban pendu pendam ya ka jing sisa ka bau Jisu la keren Henry wat hadu kata kile u Jisu namaru la keren ya gajing sisa bat kata gajing sisa kalawan ja lengba gajing mi pat gajing o haba umi pat na gajing yap ko hanmen ko para kata gajing sisa ka bau Jisu la keren kata gajing sisa ba kito giling do orang ba bagito ki farisi bagito ki reus neu kila persang ban pendu pendam ka pau tenren hakmat ka pertai baro hakmat junga ba jongpi you try lengba kane ke jing mi pa jong Jisu ko han men ko para manga maping mentangi yo pediang ya kane ke jing sisa ha ke jing im jungi ken mau manga ban mapi ngilong ka jing im jong ka jing sisa ngilong ka jing im jong ka jing sisa ngilong ka jing sisa hi dalade nang yai pteng hadin ba u Jisu la yap ula kiu shabneng kisan ran jungu sedang daru Petrus berbara kisan ran jungu ki apostol ke jungu ki nombo jungu ki yalap ya kata ke jing sisa sapang ka jing mi pa jong Jisu sapang ka jing pen em leng ba ka jing mi pa jong Jisu dang bon ki breu ki ba persang ban khang lat ya kita ki senran ya kita ki apostol den mat ka daw ngi yoi u Petrus namaru ya labi kata ke jing sisa u sayap da ka ba sasdin ding pna mar khong pong ngi yoi baro ki senran ki apostol jung Jisu ki sayap ha ka jing yap martir namar ba ki kren ya kata ke jing sisa ka perthei ko han men ko para kam la ban pediang ya kane ke jing sisa ka bau Jisu ulawan ra nak banta jong aba jong pi pe hakis pas nam banengkong jong
kabalang Kristen jungi. Daki hajar ngut ki pat runget Kristen ki sayap namar baki keren, namar baki pediang, namar baki ya kena ke jing sisya. Sapang ka jing yap jong Jisu. Bat kito ki banget, kito ki pediang, kito ki bayem ya kata ke jing sisya. Ki yo ya ke jing bom jukut. Kohan men ko para wat mentamene. Wat mentamene dang don ki nong shun, dang don ki pat jong kena ke perthei ki ba persang ban pendu pendam ya kena ke jing sisya. Hanrei ko hanmen ko para manoken balaban yai peteng ya kene ke jing sisa ha kene ke sngi ha kene ke juk bamenta kane nga kwa ba pin jubab kane nga kwa ba pin jubab nga kwa ban yos ngeu badu Jisu kwa ban yos ngeu na kisintur jong pi menta manoken banang yai peteng ya kene ban yalam ya kene ke jing sisa mano hato de pa ba ko jungi marwei hato de ki kardinal, hato de ki archbishop, hato de ki bishop, hato de ki lingdo, ne ki runiam, sedang nadu ukna kakna banyo pedang baptisma mentagas ni hadu ukpa bakoi. Kabamut mangi baro ken ko hanmen ko para ki ban yalap ki ban saki ya kene ke jing sisa. Pikloi na ban pa ya la ka jong na ka banta ban saki ya kata ka jing sisa. Ngi ha ban kloi. Namar ukun rajongi. Uba ya lam ya kata. Uba ya kata ka jing sisa. Uba ya ngabi pi kata ka jing sisa. Upa ya la ka jong ka jing Upa ya la ka jong ka jing De balai mangama pingim kloi. Lada pi ong ngam kloi, lada pi ong ngam tre. Kam day hok yang abadi pi bangin song bangin yang ban yos ngeu yang nak tin ke jungu menta kasni ban sim menta ha kene kasni krau jong kata ka jing sisa ka jing mi pa jungu ko han men ko para hari dia jungi menta hari dia jungi menta hapo ri khasi jungi menta kalajia kane ka jing sisa haba kiwe ki kinhon niam haba ki kiwe ki kinhon pai ben reu jong kene ka perthei ki kwa ban simno, ki kwa ban pendamno, ki kwa ban wengno ya kene ke jing sisa. Hato pi ai lad na ya kene ke jing sisa ba kan du kandam. Ngim dei ban ai lad. Kad ba ki pat Kristen kidang ko hanmen ko para omdon bala ban weng. Omdon bala ban weng no ne ban sim no ya kane ka jing sisa. Namar ka jing sisa kelaja nadu men arjar arpen rus nem mensua. Bat kanang yai ja man kasnem. Bat kanang wan ja ka jingem junga jing pi man kasngi. Ko men ko para kane ka de ka jing khot jong Jisu bamipat na ka jing yap. Kane ka de ka jing khot jong kane ka paskha na ka banta junga ba jung pi iwe pai we. Ngi dei ban yeng ban yalap ya kene ke jing sisa ngi dei ban ya kene ke jing sisa lengba ka jing mi pat jong Jisu ngi yo ya kata ka jing bom cukut ban lengba ka jing mi pat jong aba jong pi lengba ka jing mi pat jong aba jong pi kane ke jing sisa kanang ya irham bat kanang ya teng hakis ngi ki ban sawan. Bat kane ke jing sisa kanom kot lano ro. Kanom kot lano ro lada mangama pi ngikloi ban ong ba ngadei ka jing sisa. Ngadei ka jing sisa. Hato kon men ko para ngidei sisan ka jing sisa. Lada mangama pi ngidei ka jing sisa ngidei ban ken ya ka jing jong Jisu. Ngidei bandang yai penrham ya kata ka ding jong ka jing jong Jisu ha ka jing jong aba jong pi man lakas ni kanai ka de ka jing duai jonga kanai ka de ka jing duai ka ba pi de ban duai ya ka jing jong pi man lakas ni to ai ba kanai ka perthai baro ka wei kan yo i ba mangama pi ngeim ka jing jong Jisu namaru Jisu udai ka jing sisa ban mangaba napi ngidei ka jing sisa ha ka ba
way pa way breu na ka breu jong ka na ka partay kin yo ya ka jing em bom jukut kabrip ya lagi jong ikmat ngin duai ngin IT la de ha ka na ka sngi and your Jesus Christ